Benta kasi thoding kapun terik ujemang upa Gabriel walang MLA Nongstoiñ ula leit pan jurip ya ka surok apa new Nongstoiñ chamau kawa bad ya ka jingkieng ha potre kabla pentre na du usnam arajar lai arajar saw Henry kaba shimpat lala pat pendap hadu menta uba walang habaya kram bikilar patai kubor hadim bulawan pan jurip ula ong baya ka jingkieng ha potre ka sarkar la dap mang pisa hadu san klur tam bat la dap khot tenda bat satang ban pentre no ne lor kata ula ong ba ka sarkar jela kala dap mang pisa hadu ar pho san klur tam bat on sa khot tenda no shen yakite ki surak ka demi mendagasngi along ya ka jingkut jingnam jong ki paiba jong ka Nongstoiñ si khamtam kayu badai ka sinok tisau bat ka sinok apar ka sinok tisau bat ka apar karon oi ka jingkieng ka balai ino syra na adu iswa hausna marajar lai bat hadu menta kelala ban penublong ya kini ka jingkieng ka balai ino aslam ka ba kidon hangto kidon ki school KGP sinot bat kan sami usaka sinot college te kalau ngajing mentoi na penta jong ka dong ka thai no ka Nongstoiñ bi bro koi ba penlait ru ya ka traffic jam ka badon apo Nongstoiñ mentang iwan sang ni ha paru teman jurip ya kini surok bangi pej wadap hire lagi ka sinong kala ot na ka por ya ka jing sniu jong kani ka surok tengah si pau ka jing su khamtam ya ka sarkar ka jing alam jong korat sang bat i sa personal tersong ya ka bakilong ka ba kloi ya ka jing ot jing nam jong ki ba ka Nongstoiñ ha ka bakila ai sanction ya ni ki art ni surok bat ndai tang ki surok kala sanction dan balak ya ka art klor nang ki surok hang ni jong ka konstitusi Nongstoiñ jong betam su juga sarkar ka Nongstoiñ ka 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 pendengrai asli ka surok ka badai dapo pendengrai bat kanek chapo asli ka baar ka ki surok tu pembahaya ka sinong pendengrai ka balai ka ka jong balai klang kin sayo ka surok ka balai klang badam kran ya kini ki PMJSY ki olai tali ka ba kila nak train mata kata ka jong ka berki ka mau kono bat ka badai jong ka ini layo ya kelas dak ka jing train kelas dak ya